Ngadi Miss Amerial Darling Donong Life for Mokle High Secondary School, kung Vice Principal jong Mokle High Secondary School. Te lihat ngadon ban bapai habi day bakini ki sala ni kebangi organic hearts. Pihak ni kathan ri khan long donong la junging ki pendon kam bahai kini ki tupia sala la selem bah. Ka baning kong kade ki khna amasi shalom mar gading shekesni. Ako por baki ya kumtu shalom ban ablang amasi penlut ya kapor jong ki kheje ki sala ki pasyang ban shna tupia ban kop ya khle namar bashir kesni nang taka be kaler kumtu kapor baki ya ki masib ki belang kumtu ki khani ki ni tupia sala kalong jing mentoy ki haga jaka baki thakli ba kashit kesni layo jing ya dana ki tupia dan kata kam ka baki ni ki khna jongi shakani ka than kam pat poput khay pat dan natip manuru di tata ka tu ka sinem hadian jong ka lockdown aga sinem hajar kuwei ladang bakala hajar kuwei ko tu di ka don ka rikhain long do festival support aga ni ka rikhain long do nong lai jongi ka domurak ni ong ti iwan hu tu na kaliang ki minister buram jongi layo ban pun kukuram ye deputy chief minister jong ka halaya ba Preston Song nang ta iwi pa di local MLA jongi ba ba brolding ngom sit ye kini ki organic hearts la ni ki tupia sala bangi ong te ka jing pau per thai jong kini ki tupia sala ba kini ki brieu jongi sha than sha kini ki jaka jongi ka dei na do ka ta kapor ba da kani ka sien ka ba ar bangi yo ban wan ha ka de ka hakani ko por bala penlong daga Eastern West ke Sahel district ya kani ka skill rate connect bangi yo bon wan ra ya kini ki organic hearts jungi ban pen I hakani ka yo bala penlong bat kala long ka sien ka ba ar ba ki we ki yo I ya kini ki sap dan ki skill ba kini ki brieu jungi sakani ka area kani ka than jungi ni non kami ki sap ki bangi don I don kami ka shatri banya dayu slap tanda kini kita keslap lagi don kam banya dana ke kesni dia kajing kwa jongi ni pen I menta kesian ke beningkong gini kesla lagi don kajing angnod bah ka wi ko pon ngila ban sina do kesian nama ni don bot lai kesian sya kani ka than jongi nama kesian te ki kamne salam ka bangi dia menta ka tumpi size ki don ki basispa ki don ki basan pau ki don ki balai pau ka tum size jong kia